paralok, te mynta ka sngi ha kane ka video ngan pyrshang kren Khasi. Ka sien nyngkong ba nga kren Khasi. Nga sngew shem jingeh bha ïa nga ba ngan kren Khasi namar ba ngam ju mlien ban kren. Te wat lada ngam nang ruh te ngan pyrshang beit katba lah. Te namar ba bun ki paralok Khasi kiba kyrshan ïa kane ka channel jong nga. Te na kata ka daw ngan pyrshang kren beit da ka ktien Khasi khnang ban ïa sngewthuh lang. Te ka video kan ïaid shaphrang, te shuwa ba ngin sdang te nga kyrpad ïa phi, ïa kito kiba dang wan thymmai ha kane ka channel jong nga, sngewbha sa subscribe noh mynta bad like, share, comment. Te tang mynta hi ka video ïaid shaphrang. To ïa ngin peit kumno ngin shet. Hangne nga pyndonkam ka pylleng ar tylli bad ka shini hangne shiteng bowl, ne bowl barit, bad khyndiat ka mluh bad king bha kumne. King haduh 10 minit lane 15 minit ei ei hap king bha khnang ban um kane ka shini. Nangta sa ai sa ka dud. Ka dud lada phi ai Amul Taza ruh long, te nga hangne nga pyndonkam ïa kane ka dud Everyday ar packet. Hap ai da ka um syaid malum mala hangne. Bad king bha. Nangta sa ai um biang. King biang. Te hangne nga ai moida ar klas hangne. Namar ba ngi bun te nga shet kham bun. Bad u soda hangne nga ai shisiang. Une pat u baking powder nga ai shisiang. Bad sa ai sa kane ka dud. Bad sa king bha. Hangne nga ai makhon khyndiat, lada nai ai makhon ruh biang. Ai tang umphniang khyndiat ruh lah biang. Te hangne nga ai lang bad ka umphniang khyndiat. Bad king bha. Da la dep king, hap ban ih shiteng kynta ei ei shuwa ban shet. Sa tap shuwa kumne. Te ynda la dap shiteng kynta, te ngan hangne nga la dap shiteng kynta, nga la shet ïa une u pancake. Tang kumne hi, nai ai umphniang shuh. Te pynkhluit tang ïa u kharai, ynda la pynkhluit u kharai, sa shet ïa une u pancake. Bad hap pynrit ïa ka ding. Nai pynheh than ïa ka ding. Lada phi pynheh ïa ka ding, pynheh ïa kane ka gas te ih tang na jrong, na poh pat u khlem ih. Te hap ban pynrit ïa ka ding khnang ba un ih suki jai na. Tang kumne ka rukom khleh, ka rukom shet ka long ba suk bha. Te ki khyllung baroh tharai. Duh kiba bang hi une u pancake, ki khun jong nga lei ki kmen bha. Haba nga pynshet kumne, ki bang bha ban bam ïa une u pancake. Te kito kiba ym nang ban shet pancake, te sa peit ïa ine i video, sa pyrshang ban pynshet ïa ki khun jong phi. Tharai ki kmen bha lada phi pynshet kumne. Te video jong nga mynta ka sngi ruh tang kumne hi. Ngan pynkut noh ïa ine i video jong nga hangne, te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te mynta une u pancake u la ih, peit i bang bha bad u long ba jem bha bad bang bha ban bam.